Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hadien ka jingïakhih jong ki nongtrei ka GVK EMRI 108 Meghalaya, kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya EMRI Workers Union, ban pyrshah halor ka jingleh kumman jong ka sorkar jylla bad ki bor pynïaid na ka liang jong ka Republican Party of India Meghalaya State Unit, kaba long kawei na ki seng saiñ pyrthei hapoh ka jylla, ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban weng noh kham kloi ïa kane ka jingeh kaba ki nongtrei kane ka tnat ai jingshakri ba kongsan jong u paidbah ki la dawa. U State President jong ka Republican Party of India Meghalaya State Unit, u Bah John Sohtun, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynbeit noh kham kloi ïa ka jingeh jong ki nongtrei ka EMRI 108 hapoh ka jylla, khnang ba kan ym ktah ïa ka ïap ka im jong ki paidbah nongshong shnong kiba donkam ïa ki jingïarap ba kyrkieh ha ka pang ka shitom. Kumba nga la ïohi kumba ha ki kot khubor, ha ki news, ba na ka liang ka 108 ka don ka jingeh. Te na ka liang jong ngi ka party ruh, hooid, ngim lah ban kular ba ngin ïarap ne. Hynrei nga shu kwah ban appeal, long lyngba na ka party jong ngi ruh ngi kwah ban ai ka appeal sha ka sorkar ba lada long kaba lah, ngin ïatrei lang, ngin ïa wad kumno ki lad ki lynti ba ngin ïa wanrah, ba ngin ïa solve ïa ki problem jong ki. Ym namar ba ha kine ka juk, ha kane ka sngi jong ngi mynta, ka jingshakri ka 108 ka long kaba ngim lah ban ñiew shuh, ngim lah ban ong ban shi, da ka kyntien ngim lah ban ai shuh ka jingai khublei ki namar ki la noh uta u synñiang ba bha eh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te lada ngi duh noh ïa kum kine ki jait jingshakri na bynta u paidbah, kan shem jingeh ïa ngi u paidbah, khamtam ïa ngi u duk suk ma, ki paidbah kiba don ka jingeh ha ka liang baroh. Te lyngba ka jingdon jong kane 108 ka wanrah ïa ka imlang ka sahlang ha ka shong suk shong saiñ, khamtam haba ïadei ka koit ka khiah. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ban shu pyni ka jingïasnoh bad jingïatreilang bad ka 108 ruh na ka liang ka party, Republican Party of India. Hooid, ngin sa pyrshang ban ïakren hapoh state bad kumjuh ruh ngin rah ka message shapoh central ha kaba kin leh kumno ban ngin pynsngew ïa ka, lada ka dei kiba kin solve ïa ka problem ne kumno. Hynrei na ka liang jong ngi ka party kaba ngi don hangne hapoh Meghalaya, nga kum u Publicity Information Secretary jong ka state level baroh kawei. Te ngin sa ïa pynbeit bha nangne shakhmat bad ka party bad ha ryngkat ka jingïatreilang jong baroh ki nongkitkam jong ka 108. Na ka liang ka party jong ngi, Republican Party of India, ngin rah ïa kane ruh lyngba u minister jong ngi ba don Delhi, Union Minister, ba da dei ban pynsngew sha Delhi ruh lyngba jong u ngin pynsngew ïa kane. Namar kane ka long ka mat kaba kongsan tam na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam ïa kane ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ka jong ngi, ka constituency ka jong ngi ka dei ka constituency kaba dang duk, kaba dang kyrduh. Ngim ïa ngam ban leit buh ïa ki nongpang na shitom, ngi donkam shikatdei ïa ki 108 ban kit haba por ba pang ba shitom ïa ki briew ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi kum ka party, haduh ka district, hangne na Mawkyrwat, haduh ka constituency, ïa kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh ïa kane ka jingeh jong ki khnang ba kan nang wanrah kano kano ka jingsngewsih ha ka im ka ïap jong ki paidbah nongshong shnong.